Henen kajan miet kaladan kawai ka Trok kip Dewiong kabawan nak surok kabawan nak kithan mairang dak jing temu ban penelkam ya ka surok na Umrit Sha Umling kala Sniew kensan bat sakut ha ka benta ka sinong nong ladau haribai sepni bat ha ka te jing sakut ka te ka Trok ha padang surok kala wara ya ka jing jenjar ka bakrau naka benta ki nong Leit nongwan ki bat penelkam ya ka te ka surok katkum ku jing tip layo lum laong ba ka te ka jingja kala jia ha ka pol lai baji agent miet ha ka ba ka te ka Trok kit Dewiong ka badan ni nomor ML Note 6 pra asau pra kelas Sniew kensan bat sakut ha kate jaka ha ka ba na kate jing sakut kate ka Trok ha padang surok kladon cibun ki kali ki ba penangkam ya kate ka surok bat kelas sakut ha sidang nanti bat kham da yo la chu ban Leit sha ka jaka ba ki temu ban Leit.